Menta perlok nwara shpi ya kubur. Shiton ki warhead ke Iran. Pentedem thui ya ke Israel. Tong ini skam. Ka IRGC, Iran Revolutionary Guard Corps ke Ongba. Ka yok target ya ke Ben Gurion Airport ke Israel haka step santarik march. Ong ke report. Lapentip bagi spy Iran ki penunkam ballistic missile. Rengkat Shiton ki explosive warhead. Naga menta ketika attack. Ka RIGC ke Ongba ke penunkam ya ki Khoram Sharfu missile. Ban bom ya ke Central Israel. Bat ya ke Ben Gurion Airport. Ka Iran ka flight route ya ke video. Ka baka ong ban pen ya ke jing launch ya Khoram Sharfu missile. Ka Iran ka Kamru bakal ada attack. Ya ka 27 Squadron base jong ka Israeli Air Force ha Ben Gurion. Ka Israel ka jubab bakamdan 27 Squadron ha ka Air Force jong ka. Barka jingkam kalak bandai ka Airbase 27. Ka Airbase 27 ha ki por baladem. Kadai ke Ben Gurion Airport shwa ban khangno house nam arjar shpo. Ka IDF Israeli Defense Force ka ong barok ki ballistic missile ban launch ke Iran ha ka stingmit layo ban pakhanglenti da ka air defense. Ka IDF ka ong ru way missile basiat ha ka por step uhit ya ka way ka open area ha central town. Ki spy Iran ki Kamru bakilayo ban pak strike da ki drone shepo Israel ha ka santaring march. Katkum ga jing thu ki spy sha ka Iranian State TV. Kita ki drone ki hit ya ki target hanong ba Tel Aviv bat ya ka Meron Raider base. Lajar kata ka Israel ka ong bak Lemdon kanung-kanung report. Bayo strike drone ke Iran ha ka santrik march ya ki tigi jaka ba kedauhaneng. Kani kawan kat ba ka RIGC ka ong ba. Ka launch ke jingar thama wave bakat kendai. Ban target ya ki jaka ka Israel bat ya ki jaka spy ka Amerika. Ha ga ju gamit don ga jing phai bom ka bahe ha Southern Port City Bandar Abbas ong ka report. Ka report siyu ka ong ka jing thai bom ka di hajan Bandar I Bahonar ha ka zone ningkong ki spy duriau ka RIGC. Ka Iran ka ong ka sedang launch ka wave bakat kendai ha ka port stingmit namar bawan ki jing shat terbom hanong ba Teran. Kani ka jing shat terbom stingmit la syahid ru kinong ba ka Kurdish kum Hasanandaj Hazakes bat habukan. Kabor bahalor jong ke Iran ka ong palat shispa sanpau teli kinong ba kibala syahir tma nadu ka arpu praterik Februari. Kubli Shibun Storyteller London World.